No syaprang bangin ya beteng ya kena ke subjek ka bangila ya keren to ngila ya senang ha kena ke tayo baladep ngia keren ya ke subjek syapang ka jing paiden ti ngila ya keren kumto ya ka jing lamprang syapang kena ke jing paiden nang ta ka point benengkong bangila ya keren ka jing paiden ngala ya pi ka ba kadai kata ka jing man kriat ha ka man sim ka jing duno ya ka man sim ka ba syirham lane ya ka jing kelang jong ka ding ka jong man sim ka balal lepno na ka donot ka jong ubriu uta ubriu ubaka ding man sim kala lepno na ka donot cho uday ubriu badon ha ka jing paiden nangta kababi kadai ka jing I no ya ka jing I ka baningkong first love kumbakalong yeki Kristan haka balang Efesos wat lada kismat ban lek jingseng wat lada kismat ban syakri oblay wat lada ki yakit ya ba yeki kam ki babon ka balang henrei haka donot haka basyapo jongki kila ino ya ka jing it ke jongki oblay kila sedang ban it yano kala ban long ro yang abad ya pi kibadon hagene ka Bible study kala ban long ye kibabon na pedeng jongi bangila duno ya kata ka jing it kala ta ka jing it yo oblay kala sedang ban duno nang ta ka basi ngila ya keren ka jing paiden kadai ka jing lendet no yo oblay bat ka jing pai khamat syagi wei pat ki belai ubriu ulan det no ya ublai ule bom sutnyau ule bom salia ujingai no ublai u I no ya ublai bat upai syagi wei pat ki belai kum mangala ai nuksa la penken mau ya pi ya u Solomon hadin kisngi jong ka jing em ka jao ulapai no nagaba syakri ya ublai wa em bat ka Bible ka ong ba ulapai syaki belai tau te menta ngan aya pi ka point ka badi bat menta kamit ngin ya keren tang ya kanehi ka point ka badi ban batai ka ka jing paiden ngin ya keren tang ya kane ka point di menta kamit kalong gabadon kambha kam tam hagini kisngi ki bangi em menta te tho kumne kadai kata ka jing pai no tho kum ta mo kabadi kadai kata ka jing pai no naka gospel babha ka jing pen em na ka gospel babha ka jing pen em ka bada ka jing ia ka jing pen em ka bada ka jing ia ublay ka jing ia ublay sya ki wei pat ki jing hikai syaki wei pat ki jing hikai ba kla ne ba bakla jing hikai bakla ne ba bakla ka bomdei ka gospel tangan sang biang ma ka ba shisha ka bomdei ka gospel ka ba shisha tangan sang biang ba pin kam yo ban tho kadai kata ka jing pai no naga gospel babha ka jing pen em ka bada ka jing ia ublay kadai kata ka jing pai no naga gospel babha ka jing pen em ka bada ka jing ia ublay sya ki wei pat ki jing hikai bakla ne babakala ka bomdei ka gospel ka basisha
Kajing paino na ka gospel kababha, na ka gospel kabasisha, kajing penem, kabada kajing ai ka jong belai. Paino nangta, pai syaki weipat kajing hikai bakla ne babakla, kibom day ka gospel kabasisha. Hi. Kajing paino haga pareng kiong, turning away from the simplicity of the gospel, lane from the true gospel of Jesus Christ to another gospel. Kaba ubri upaino, kaba mut ladan ong de kumway pat ubri usya yalam bakla. Ungop haki jing hikai ki bakla bat ki babakla. Bat uta ubri ubangop haki tagi jing hikai bakla bat babakla. Utaro udei unong paiden. Kata kadei ka jing paiden. To kanang bangin ngau tho. Wat nem kuslai ngin yakaren baha tang yakane hika poin mentagamen. Kanang bangin ngau tho baha tongin ya pai syaka siti ke jau Paul syaki Galatia. Kalenong benengkong ngin ya pule sywa henriu haduk kendai. Lenong benengkong Galatia henriu haduk kendai kidikot. Pikane kede ke siti ke bau Paul utho syaki nong Galatia. Hangne ha Galatia kidon bun kibalang ka Galatia kede kari. Kadon ka Antioch, kadon ka Iconium, kadon ka Lystra, kadon ka Derbe, bat kiwe. Upol utho ya kadika siti syagi balang gibadon hagari Galatia. To. Katuka heading hang to, pilayo i hang to katho kumno. Don tang kaway ka gospel. Ma. Balay upal utha ya kane. Namar ki don ki weipat. Ki bala persyang banuan ra da kawai garu kom hikai. Ban pen bakla ya kini ki para banget ki badon ha Galatia. Ka bomde ka gospel ka basisha. Lahikai bakla, layalam bakla, ki jing hikai. Ki bomde ki jing hikai ki basisha. Tangin ya pule sywa hang to, sywa bangin saya keren. Syakamat. Hang ne upol ong ngas ngau lengo. Da kita haki kentin. Ngas ngau lengo. Bapilakan riak no syen. Kata na utau balakot ya pi haga jing ai ukres. Syaka way pat ka gospel. Ngap. Kila pai naga gospel kabalayalap haki ka true gospel syaka weipat ka gospel ka bomlong ka weipat ka gospel haga jing sisha don ar gospel lai gospel don tang ka wei ka gospel henrei la hikai bakla ya ka gospel ka basisha la penuan, la batai, la hikai, bat la sya ya lambakla. Dan kita ginong hikai ki babakla. To. Kot ka bapra. Henrei lada mangi. Lane u angel na beneng. Ngietu kana hapi akan no kano ga gospel kaba per na kaba ngila yetu kana hapi to ai ba unlong balatim no hadu kata upolong mensyua ngalak yalap hapi aga gospel ka jing penem ka jong belai kabada ka jing ai ka jing yap ka jong Jesus Christ lada manga lada ki angel lada mano ki wan hapi bat ki yalap da kumwei pat na lor kata ka gospel ka baladep yalap ka gospel ka basisha lada don mano bawan yalap da kumwei utau briu unlong balatim
unlong balatim. Haka Greek yang anathema, kunlong balatim. Kadikot ka bakandai. Kumba ngilaong mensua, ngaong kumjo mentapat. Lada unoro udaya tu kana hapi yakan no kano ka gospel gaba per na gaba pila pediang to ai bo unlong balatim no sashi sin upol uban beang hangto baladadon mano ubawan ban hikai bakla bawan ban yalam bakla da gumwaipat unlong balatim no nalor kane ka gospel babha jong ka jing penem pi kabangamot banong kalongkom ne don bun ki Kristan don bun ki kon kabalang ki ba haga jing snow to jong ki snow komba ki shirham ban syakriya ublay kila mi no nagabalang bat kila lek syaki way pat ki kenhon ka jing snow jong ki snow komba hangta udon ublay kajing sngau jengki kalong kumba hang ta shisha sngau im kaman sem henry kim sngau tho ba kila sentut no naga gospel kaba shisha syaka weipat ka jinghikai kaba bakala bat kila mi no naga balang bat kila poi syata kata kadai ka jing paiden kaba ubri upaiden no naga lenti kaba bet naga lenti kaba bahana naga lenti kaba ulayat ngi hari kasih bat jantia ngalak ban bu da kenten ban ong ngis ngau sarong namar ka gospel kalawan hangne lengba ki missionary ki banaka balang presbyterian nari Wales ublay ulawan ban pelat ya kari kasih naga jinglong merau lengba ka jingwan ka jing pa jo ya ki missionary ngalak ban ong ngagawi kaliang ngis ngau sarong bat kum kabalang presbyterian ngilanang kiu nang kapor sa kapor henry ki mi ki jing hikai ki babakla ki mi kita ki bayalapen bakla ya ka gospel haga jing shisha don tangkawi ka gospel henry kita pat ya kene ka gospel ka bashisha ki lapen kela da ki jing hikai kat bakum ka jing kwa berai ban kering beriu saladehi bat kita kila yalam bakla kila sedang saban kedeukti ban keno bah kabalang presbyterian om don jing penem balek kum de kum tai kambeang kimi isibon ki ai kan mau ya kene ka wei ka jing shisha ngabu ya kene ka point namar ba ubri ubalahap no na ka jingat udai ba paide Ubriu balahap no naga nagalenti kaba uyat kaba shisha kaba lam chaka jing embam jukot ulapai no shaway ulang briu balapai din pi hagi ni kisngi ngan poi no shaka benta kaba ngamut ban ya keren bat pi balai ngabu tang ya gane kawai ka point menta kamit namar ngakwa ban poi shane hagi ni kisngi kimi bon ki kenhon balang ki baper nalor ki kenhon balang kimi sakita ki ministries te kajing mi jong kine ki ministries kamtam ya ki ministries to ki kenhon balang ru kimi henry kajing mi jong kine ki ministries ki ba per kimi agi digisngi kawai ni kilat ban kering beriu. Kawai ni kilat ban hikai bakla. Kawai ni kilat ban pengop ya kibalanget. Kenang ban penbun pak syakatai ka ministry ka ba makikidon. Kiem ka jingem ka barius pak. Kan mau bahaya kata. Kitu kitrai jong kato ka ministry. Kiem ka jingem ka barius pak. Pingit ngitip ya kita kibriu kum ki prosperity preachers. Hangga pareng ngitip ya ki kum ki prosperity preachers. Bat ki alapro om day ya ka true gospel henry prosperity gospel. Ki alap ya kata. Ki alap kumne. Ba ki banget kim day ban pang ban sitam.
Kata dei banengkong. Kejing pang gade kejing tem. Dei ban kot ban kia abait. Dei ban pang ban sitam. Number 2 pat kia lap. Larapi ai sibon syakakam jong belai. Ya kacing ai lelai hakmat. Pi ai sibon syakakam jong belai. Belai ron kerku ya pi katkum kacing ai jong pi. Takadau kitu kitrai ministry. Kirius pak. Ki officer kim patlong ai ruam. Bat kini kitrai ministry. Te kihikai ya kibreu. Kum kita ki ai barok. Henry Syampat bawat upol ro udai breu bapang basitom. Syam layok kia. Udwai haduk laisen ba ublain pen kia ya Henry ublai wang kajing ai jonga kadap biang ya me. Haduk isngi kajing ya upol klem yok kia. Di kita igi prosperity preachers ki alap ki ong ba dei ban kot ban kia abet. Nang ta dei ban rius pa, dei ban bit ban biang, dei ban man bha. Ai syakakam jong belai sibon, ublain kerku ya fi sibon. Te belai pat upol, udai baterai belah, kemunong senaying jan, utent meka. Belai pat upol, udang hap ban terai sitam. Upol uthok syagi Filipi wang na kabenta ujisu ngalado no ya ki ai bara. Sengap. Uduk ya gaspa, uduk ya kejing don jing am, uduk ya ki ai na kabenta ujisu. Ngakan mau ngapule kawai ni kejing thok jong wei buriu jong belai uzak ponen wang ba. Kan mau baki syakri jong belai. Kim dei ban kami lenti bakin reus pa daga baki yalap ya ke gospel. Preaching the gospel, kajing yalap ya ke gospel kan nem penlong yano ba unlong breu bareus pa. Henry reus pa hagaman sim. Setia hagi jing don jing em. Penban hagi ni kisngi kimi gibakum kita. Kinong hikai ki babakala. Hagi jing ya seng jong ki kambon ki jing ruai. Kijing ya put, kijing ya tem, kijing ya syat, kijing ya kenti. Kitu gibawan hang tu, ya syat, ya put, ya tem, don basyat da gabas ngutu, don basyat da gabas syok mensim, don basyat syong syit. Kadok nut ka terlibat ka sudah, don iya. Ndami nang tu, don jingkela iya. Kimi gibakum kita. Telada ubriu uhap no syata. Uta ubriu, udaiken. Ubalap haiden no naga jingat. Ka jingkot ka jong belai yang abat ya fi kalong bangin bot ya uciso. Bangin yat ya galenti banba ya gading pana. Ladakat kum ka jingle jong ki kam dei syo ka ba ding pana. Hangno baki ba ding pana. Tanggas pa tangga bahai. Henry ban kajing Kristan basisya kalong kum kanabon kabasya be no nalaying bat do no ya ki ai bakadon ban kajing Kristan kabasisya kalong kum borsing sim jonggai masora ban long Kristan basisya kalong ban jit ya galenti kabakhem lani ka kerdap kabakhem. Hoj lada ubelai ukar ku ngamut pat banong yok don gibas ngutu bakalang ngamut pat banong bakalong gaba bakalaban rius pa. Lada ubelai ula aya pi kasap katalen pin terai pin kata kamai kaji pi rius pa ubelai ukar ku lengba kitu ki jing terai jing kata ajom pi rius pa pi bit pi biang ai ngo yo ubelai. Henry banong bangan sna pisa daga bangaya lap ya ke gospel kata kalong ke bawah kelas kadaya. Ken mau bahai kata. Pimut kim don se kibriu kibabun kibriu ki ong yang aba walang balai ma pim seng no la ka jong ka kenhon ka ministry balai pim sna no la ka jong ka ministry knang ban kam. Las ngotoi namar keleng gari kasih jentiang ngadon kibriu ki itu yang keleng ki jaka Henry ngong ya ki baka ministry jonga kadai ha kabalang bat kabalang
lengba ki balang ki bangal lek keleng ki jaka ban penem ya ki balang ban ya lapro lengba ki balang segi bompat itu yo tra ciso kata gadega ministry ublay ulabo yang ahang ne haga balang ngamla te kene kakti kamla te ban ong ngan klat no na kene gamet ngan trei la ka jong kamla ban ong kumta la kene kakti kong ngan yaj no la ka jong ngan dem ya sok syo ban gamet kai ka ban cia kamla ban le ye tikini kisngi kan mau baha ki jing sha ya lambakla ki jing hikai ki babakla kimi gat syabapai kita kitrai jong kita ki ministry ngau biang saisin ki em ka jing em ka barreus pa luxurious life kan mau bah bagi dia le kumno ban kering kamtam ya kini ki balanget kamnyar bakin don ya ki lengkatre syagi jaka syara ki bompat long kristan kamnyar bangin yo sngau o bakata ka ministry kalik bu nong tray mission lane missionary hagi jaka ki balong syara kamnyar bangin yo sngau penban kine kiwan ban penlong ki jeng seng kine kiwan ban tur kine kiwan ban swaj mo saudong ban yo bantan ban hikai bakala bat kawai ni ki jing hikai bakala barat ba ngan poi no syata kawai ni ki jing hikai bakala barat ba bagi hikai bakala gibreu kalong kajing penbaptis kajing penbaptis pi aga jing shisha ngimdei kibom sngo thu lani ngimdei kibom tep bat wat makiro kidei kibatep tang bagi buri ia kajing shisha ban batai ia kajing mot jong ka kentin penbaptis lane baptis barok ngiatep bakawan na kaktin baptaizo haga Greek lane bapto kabamot baptaizo lane baptis lane bapto kamot kajing sat kawai kabaar bat gamot kajing wi kabawi kabalai bat gamot kabapenkot kabasau gamot kabasenret kabasan gamot kabapengam you can choose anyone pila bancit ya kano na kine la ban syusat la ban syuwi la ban syupen khoj dakano garukom tang badaka la ban senret lanela ban pengam lana menta en pa batai ya ubam don hagabalang presbyterian ya ka jingmot jong ke kentin baptaizo lane baptis nem batai hok ya kito barok khoj ya kito sau teli ki jing batai bat batai tang kabasan ban ong pengam balai namar ku apen kesan ya lade henrei ban batai ke jing shisha mangi manganang ne ngamong bak kamdon jingmot kamot ban pengam hoj kum taru kamot hi tang ba san teli ki ai ngan ong biang saisen kamot ke jing sat ke jing wi ke jing pen khoj ke jing senret ke jing pengam temangi haga balang presbyterian bat katolik ngi praktis ya karukom ban penbaptis dagabasyu tho lanesu ta mola ban ong ti ban suwi kumtu kakti ka bat pastor tho laneu ta ka selangmat ti kiwei ki kenhon ki pengam ya kataro ngim penrem kag dehi kajing penbaptis ngem penrem ya kabakile maki bat kai kabangile mangiro kalong kabadai bat kim don hok ban penrem kajing penrem kadai tang namar bakwa ban penksan yalade ban ong bakamot bet ban pengam kenang ban pengop yakine ki bompat pengam bagian yalik pengam barokhot pi kata kadai kajing mot ngidei ban snoto bat ngidei ban syaya kata tengah kuak ban kedeu kendiat haga por ba haga sngi pendekos ngi pule nakam apostol arlenong mo
Haga sni Pentecost, haga jingyalap ke jauh Petros, pikan mau kat nongot ki bawan, ki bakela ka bamot ki pediang yu Jisu, mo kumba lai hajar ngot. Kumba lai hajar ngot. Bat ka Bible kaya tu yangi ar sau puai kam apostol kaya tu yangi balapen baptis yaki bara. Lai hajar ngot. Lahi ban penbaptis tang deki khatwei ngot ki apostol. Namaru Judas lalit sedin pasi sak sakhatwei. Lahi ban penbaptis haduk lai hajar ngot. Kataru ab ban dedep yalap Petros te lajan met. Pi kabom la ban long. Syam la yatu yangi bagi lalit ngam syawak Jordan. Lane gilit ngam syano-syano. Syam la yatu yangi. Mereka Bible ka ong lapen baptis yaki. To. Kawipat kanuksa. Pikan mau yo yunuk jongga Ethiopia. Habau Philip ulakiu hakataka kali kulai jo umo. Pipule neki kam apostol pralenong. Philip ulaya lap hau tau yunuk siapangu Jisu. Bad hadin kata Philip uang bangaru ngakwa ban siapin baptis no. Kila yo iya ka hari klau kabalong karisiap hagajuk gapor. Layu iya ka bala penbaptis yo ta. Syam layatu yangi bagadai kawa kabahe lane kadai kapung lane kadai kaduriau. Hendrai layatu yangi bagadai ka kabangitip kalong bahaga bakum kata gajaka nyar bangin yo yaki he ki balong kum kiwa lane ki duriau. Hendrai kilong tang ki oasis haga pareng. Oasis kiba syulang syuyo tangkum i pok leo a fountain pok leo ten pengam ho pok leo hi nangta sakawai kanuksa hagajing penbaptis ya upol lale ya kata hapok ying kam apostol kandai lenong bat ka Bible kaong ulai yang George bala penbaptis ya Hapok ying lapan dep ya kane. Syam la yatu yangi baulai yang George kele yami syabar kele yalet syakawa ayu lapan ngam ya bala penbaptis ya Syam la yatu kumta. Nangta yau nang abbendi hap Filipi. Ikan mau utu bamut Bandung ban penyap ya lade. Unang abbendi ha Filipi. Haba pule kam apostol kan riu lai pulai. Hang toro layatu yangi ba hadin jong kita ki kiba upol bad usilas ki bayadon katu kapor mo. Kila ya laj no nang to na ying bendi ka jing kanyo jong jumai badu tu nang abbendi ulak keli yaki ayu ngan le. Baon penem yang upol ula juba badong tonget au Jisu Kristus bau try on penem ya me bad ka ying jong me te jayu ka Bible kaya to yangi bala penbaptis ya hakata kami la penbaptis kata kami syanon ya lek wa syanon ya lek pengam hendrai la penbaptis yo bat tang ya hendrai ya ka ying barok kawai la penbaptis yo tenamar kata-kata ngimdei ban sngotu bakala bat ngimdei ban sya yalam bakala ngimdei ban sya hikai bakala ya ka jing penem ngap ba kata ka point ya ka jing penem syam labes naga jing penbaptis syam la pensyong nong rem naga jing penbaptis lada ya ka jing penem la pensyong nong rem ya ka jing penbaptis kabha ban lek pengam yangi Asia Pacific Ocean. Saya duriau bajeliu tam apartheid ban kam khoj ke pop. Ban yo jing penem. Ma. Henry syam labes ya ka jing penem ha ka jing penbaptis. Ngasngau tenat ban pule syapang upol. Dei te kum kini ki prosperity preachers ki ba mi khla ha gini ki sni jongi menta. Upol udai syakri babet besisa jong belai.
Upol ukhampen le jingmot ya ka jingyalap ya ka gospel. Ukhampen le jingmot ya ka jingyalap ya ka gospel. Hoi kidon kiwe kibale ya ka kamban penbaptis. Baru pol ukhampen le jingmot ya ka kam yalap. Haba pipule na gabaning kongkorin iwe khat nyau. Upol uthong kumne. Namar ukris syam lapha yang aban penbaptis. Henry ban yalap ya ke gospel. Yo ba Henry ban yalap ya ke gospel. Haga jing start kikten. Mdei da ke jing penakten bangan yalap ya ke gospel. Yo ba on penlek no ya ke ding penau kris. Siap. Upol wong ukris syam lapha yang bangan penbaptis ya no. Sengau tenat. Lada upol ulong kum gini ki prosperity preachers jong gini ki jok bamenta. Himot mapi un pengam ya ki beriu melasyo banong. Henry kaming fokus ke jauh upol kalong ban ya lap ya ke gospel baki mensim bakordor kin ya amat ya ke jing penem kin nget hau Jisu kin pediang ya Jisu kin ya amat ya ke jing penem. Oh, lengba upol. Ki kamba giba krau belai ulale, shibon giba pang gila yok ya. Henry upol judon ya kata ka healing festival. Uyalap ya ke gospel. Balada ka day ya ubaon penkia. Ule ya kata. Kamdei ga babakala ban penkia. Henry kalong ga babakala ban fokus tang ya ka jing penkia. Ban supek bik kliau ya itai jing penkia. Ban kering beriu na itai jing ya seng penkia. Jing ya seng ayo. Kalong ga babakala. Lada kadei yang ngaru ubalik yalap geleng gijaka. Lada kadei bangan duai gibapang. Lada kadei ban penkia gibapang. Hot ngan le ya kata. Abat ngale ya kata. Henry ngamla abat banong bangale yalap ngan le penkia beriu. Kajing temu bangale yalap galong. Bagi mensim bakordor kin pai no nagapop kin wan sya kejat gading pena kin pediang yo Jisu kin yo mat ya gajing pena tangkat tahi kita ki barok lada don kam ngin le ya kata ngin ken mau sagene kawai namar ngaong ya pi ba ya gajing pen syam la pen syong nong rem na gajing pen baptis la pen baptis sashi pausin si spasin ro enam lah ban yo jing penem dak ba pen baptis. Pikan mau yo dakat halor gading pena. Mano ba ai certificate yo to dakat ban lake paradise mo ban poi sa paradise. Klaim da pen baptis. Henry hang tu hi halor gading pena uji suang nado menta men long lembat nga ha paradise. Dang don banut banong bau tu dakat poi dujok. Ngangai pamdon banut banong bau poi dujok namar laai sertifikat dau Jisu halor gading pena yo don gibaong bau klaim penbaptis pada pengam yo unem yo alek beneng utau la de Krislam ler bat unong hikai lam ler ubalai hikai kum kita kijing hikai halor ka bau Jisu ulada pentikena ka paradise naga bentajo. Te hang ni ngadon banuan ra ya kene ka jingmot ban ya kene ka point syapi banong balada pisha ya lambakla pisha pengop hagini ki jing hikai kela gi babakla te kamot phila phaiden no naga jinget you have fallen from the simplicity of the gospel to another gospel phila hap no naga jing hikai ka babet ka gospel ka basisya ka jing penem ka bada ka jing ia leng baga jing syayap ka jong try jong yu Jesu Christ ladala bakalan no nangta kade ka jing paiden upol ha ka siti baning kong Timothy khat do eng ne pule kane lendong basau de khat baning kong upol ong yu Timothy komne Henry umen sim uong syai bahagia ki bakhat do don giban hap no naga jinget dagaba pensyak skor hagi mensim basyukor bat hagi jing hikai kikso don giban hap no naga jinget
tinggal adep yo iya kita. Gi balahap no naga jingat. Oh kajing penbaptis kumbalik gi presbyterian kambiang. Oh kajing penbaptis klem da pengam kambiang. Oh kajing penbaptis dang kelung kambiang. Deiban penbaptis ndalarang bah. Kum kita ki nia ki jutang ki bom don nong rim ki long baik tang ki jing penksan yalade ia gaban yo ban kering pa syaladehi. Tangkane kawe nga ong swaban penkot. Balada kita kibas ngau baki long kumta. Kis ngau baki dap. Baki yok bor yok mensim ado kata-kata. Ka kubor kabasyai kabang ai kalong. Let syagileng kasyara. Mangaruk ngan ya kersyan lembat ki haga jing duai. Let syagileng kasyara. Ya lap ya ke gospel. Walam ya ki mensim makordor. Syaga jing penim. Trei ya ka mission kabadangsa om banwan kwai nagapung haga bala debri lupa kiwe kata galong ke kubor bat manga mangi ki bayo ya ka ne ka jing hikai tongin yang skam maga jingat nang ne syakmat kinang mi shosho henre yang skam maga jingat ra ya ka ne ka kubor ra ya ka ne ka jing shai ya thulam shekiwe bagian tep kin sngoto ya ganong rim ka basisya hoy dang don sibun ki ai ki bayadai syapang ka ne ka bentah rei ka subjek ka topik kamdei syapang kata kadai syapang ka jing phaidin tenganget bakalabiang syua kato namar balada keren lada hikai lada ai sibun ki ai ro rei lada lumlang ya kita ki jing hikai kawan kumnehi palat ya kane kala banlong kindon tang ki wei ki breu ki ban shu kelan nang to seto ban pen sngetho bakla ya pi te tau belai un kerku u belai un yarap ngen ya sange no shwa hang to u belai naga benta ka buram ka jo amen.